Pay leave that such some say you promise me I bear me pay. Ta me mut ban ong ba baro arngut ki bahai maya. Laya pide. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. What? از اینجا میاد اینجا. Ka Iran ka siap do misail sya Turki nrai ki air and missile defense system jong ka Nato kila yo ban siat Pynbthei no ya misail jong ka Iran ha Eastern Mediterranean Sea ya kanila pentep dakatanat ya dari jong ka Turki kala pentep bakam shimla dan kanu ka jingyap lani mensau brio hang ni jingja ka Turki kadai gari ka babon kinong song jong ka kidai ki shuni muslim bat ki khapot jong ka bat jong ka Iran kalong kumbasan spa kilometer kani ka thma kala nang jur ha ka baki riau champang kila ong bakala banne khamslam bat ka jingyap brio ha Iran hadu menta kala kot kumba pras pangut ka Iran kala siat misail ha ki babon ki jaka ha Israel Iraq Jordan bat ki wepat kiri bamarjan da ka jingthu bat siat pra ya ki tam sipai jong ka US ki badan ha kini kiri Shit. Move. Nikal. Another drone. Well, leave from there. वो खुला काउंटर ये जीएमसी निकल गया. طولي بالك يلا اربي فين مفتاح السيارة؟ ما في سيارة اصلا يا كريم ما في سيارة ما بتقطع هاي الضربة هون هاي الضربة
ഫാൽസിഫിയുടെ മറ്റേ Oh my days. Yo, let's get onto the left. पर जेट दिखता तो नहीं है खाली आवाज है क्या आवाज है? वो क्या या मालिक देखो ओ माय गॉड Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now.